Kani ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan lijana kimat bakongsan jong ke khubor. Banjur Presiden kari India Uran Nath Kovind halor ke jingdon kam ban penslor ki brio ban no asnyang yala ki di khotmet ki bakongsan. Kalong ko bakongsan ye kiri ki bamarjan bandon ke jing sotu jingmut apreng jongki na ke banta ke jing singan ber ke sukasan ong menteri ki kambari jong ke India u Dr. S. Jaishankar. Kemilanti ke sarkar Meghalaya banyo penlong no ikijing yekren baka sarkar Assam hakbe day bu put usam ong usembut menteri rang ba ka Meghalaya u ba Preston Tensong. Bat rakhi ka Indian Army ya ka army di ke banyo puar ban kenang buram ya ke sengi bakari India ka yo yala unong yalam sipai nalakari hadin ke independence. Ki khubor ki babnya Presiden kari Uram Nath Kovind ula banjur halor kejinan kam ban penslur ki brio halor kejing no senyang yala ki dekot met ki bakongsan ki ba sapo ka met ke jongki bat ban pentip pensai ye ki pat ba halor kani ke benta haba ajing kren nak foundation day ke besipo jong ke Institute of Liver and Biliary Sciences ILBS ha New Delhi nin kesni u Kovind ula ong bakadon kejing penklat ke bayar bha ha pedeng ki badan kam yakini ki dikot met bat kejing la ban yo yaki nak benta ban la pelat emi ki brio ki bela day ban yap nak kejing don kam ban yo bujli yakini ki dikot met ha ka met ke jongki Presiden kari India ula ong bakalong badan kam su bantau yaki program ai bujli ki ya udo nun ni ki liver transplant program haki hospital padba hak ba ula ong badan kam kumba arlak mut ki bri ki badan kam ban yo bujli no ya udo nun manus nem handai lala ban le tang khendiat hajar Kovind ula ong baka kot ke khia kalong ka we ni ki jing e ki ba kari India ka dan kam ban job na ka banta ban roi ban man Bat ke sarkar ke lele minat ban kunjo ye kathong lengba ke skim Ayushman Bharat bat kiwe di ki skim kenti ye ka kot ke khia menteri ki kambari jong sarkar India S. Jaishankar ulong ba kalong ko bakongsan kiri ki bamarjan bakin ye poisha ke jing sutu jingmun ha ka bede bat ki mat ki bakongsan ki badan jing ta lang hapdeng jongki haba kedawi ke jing yede pedeng ke India baga China Jaishankar loong bakini ki ari gidan kam ban wa di kilat lenti ki ban scam bat ki baye biang lang ha ke jing yede pedeng jongki bat ya kani ulaong haba ajing kran ha karaisina dialogue kawala long ha New Delhi nin kesni Dr. Jaishankar ulaong ru bakari India ka yeng na kabanta yala di bat na kabanta ka perthehi sitilum ban long ka borsen shar ka bahok bat baka India kam day kanong penthut bat ka yang scam ha kanong rim banile persya ye ki kam le no kini ki jing kan tho jong menteri ki kambari jong ka sarkar India kimi ehdian ba ka tu ka ni kiri kila wer ye kari India ban sim ye ka benta ka bakam kraw ha ka than Indo Pacific Sembut Menteri Rambak ke Meghalaya uba Preston Tensong ong ba ke sarkar jela kalong lakloi beni kren ni suk bat ke kunhun bian HNLC. Haba kren ni kinang patai ku bora Shillong uba Preston Tensong haba pediang subhaya ke sinjam bala shim da keseng HNLC banwan syakami jingi kren ni suk ong ba ke sarkar jela marwe kanimla ban shim ye karai halur kani ke benta. Nakadaw ba ke sarkar pedeng ru ke dan kam ban ni dan bentalang ha ke jingi kren ni suk balai liang mamla. La ban pun mau ba ka kunhun king atiar bala sya nyu biang ka HNLC dang sen kala bu jing turwa ban penong ke jing kren ni sukno bat ka sarkar jela kumjuru ba ka sarkar pedeng. Kani ke khubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Sembut Menteri Rambak ke Meghalaya uba Preston Tensong ula penpau ya ke jing kerben ba ya ke jing kren pedeng ke jela Assam bat Meghalaya on sela ban penlong no shen na ka benta bani kren ni penbet halor kinu jing pher jingmun ki be de bo put usam haba kren ni kinong pathai khubor uba Tensong ulaong ba ke jing kundu pedeng ki Menteri Rambak jong kini ki arjela bani kren halor kani kaman kala day bandam handai la pentut no na ki daw ki bamla ban kyar hadin ke jingthut ha ka sukasan ki bela jadang shen ha kini ki jela baro artli wala kata ba Tensong ula penskhem ba menteri rang ba ka Meghalaya Conrad ke sangma ang nuot bani kren halor kani ke benta bat ka jela Assam kanang banla penbet no ya ki kendrum kendram na ki jing ya ka japut
hapling ke jela Meghalaya bat jela Assam. Ya ka sengi bekerpang jong kisipai India kata ke army di ke banyupuar la raki ha keleng keri nen ke sengi ha ke bayakan ke sengi ju raki mana usnem ban kena buram ya ke sengi ba u general KM Karyapa ula shimti ya ke kamnong yalam ya kisipai India ha usnem kat kendai spa sapu kendai na u general sa FRR Busher u balong u commander in chief u bakadu jong ke sarkar pareng u general KM Karyapa ulalong o commander in chief benungkong jong sarkar India hadien bakari kala yo ke jingla lut na ke jing sanchar ke sarkar pareng ha ke jing rakhi nin ke sngi u hedu nong elam jong kisipai India u general Manoj Mukund Naravene ula ai kublei ye kisipai ki badan habaro ki kerdan baper ye ki long yen ki jong ki ye kisipai ki bala song thai bat ye ki vir nari ki belong ki benta jong ka kunhun sipai Indian Army ha ka lengko army di ke banyupuar ha ka jingkran jong uni u he sipai udaong ba ka Indian Army kala dan benta ki kom ki bayar ki bede ba ka jing ai jing da ye kari bat ki banthom ni ki jing ki balanang kham susat bat nang kham bun sertam ki badawai ki jing ai tulut ka jong ki bakin penen kampura lut yala ki bot ki bor ban job ikini ki jing Kamak bihu lane ka bhogali bihu ka bajuraki ha ka bakut jong ka por ot ka ba kawan na ka tin bhok ka bamut bam lembat ka jingle kemen wat hapdeng ki jiki ha ka san perthe po ka jila Assam bat ru ka tukan ni ki benta jong ka jila Meghalaya ya kamak bihu la rakhi nen ka sngi dai ki jingle kemen ki bakat kum ki rukom tenrai ya ka chap char kut ke balong ka tamasale kemen ke bahe bat ke bakongsan jong ka jela Mizoram on rakhi ha keleng ke te ke jela ha kan ritri ubnai ber ka jing plat kubor ke thu ba ka jingelang jong ka organizing committee ke bahapo ka jingelam jong menteri ramba ka Mizoram uzoram thanga kala rai bayak ni ka tamasa on rakhi ki ars ngilinter bat ka committee kala rairu ban khot so bha ye ki kenrem kilendan ne ki foreign embassy paper kum ka USA Bangladesh Thailand Myanmar Korea Japan Nepal Bhutan China bat Israel na lor ki nong elam jo ki jai ben rio mizo paper ki belong ki trai snong jo Mizoram ki badan na keleng ka perthai kenang ban kenti clarity bat ka jinglong tenrai jong ki mizo ka organizing committee kala kentu ya baro kinong tre sarkar bat ru kiri pat ba jok jela ki bakwa bani snok tilang bakin phong de kiriam mizo tenrai haba kilet chela ki jakatre nadu ka artere ulber hadu kan ritere ulber ar hajar ar pho Lasham thama ye laijat ki jakot berit halua Subansiri district jongka jila Arunachal Pradesh deki start science jongka zoological survey of India ZSI kat kum ke jong pelat kubor bela penmi dang shen kini ki laijat ki jakot gilong ki berit bha ki bala ban pensyong ye ki wat hai teng kanar la ong ubhaskar sai kya ubalang start science jongka ZSI ye kini ki laijat ki jakot ki berang su syam thamai lalap ha ka klau adong Talia Valley Wildlife Sanctuary balai kerteng yeki ki Liurana Himalayana, Liurana Indica bat Liurana Minuta. Katu ni ke kubor lakut ke Belawan Shapi na ke All India Radio Shillong.